Ka seng thamai ka Voice of the People Party VPP ka don ye ka wei ki isu ka bayat shangchit bha ha kene ki election MP badang shudep bat kata kadai ke jing keno ya ke jing bam sap tasam kani ka sarkar jala ka balelam de NPP harangkat ke UTP bat ki wei ha ki jing yat kan bas be pher jang kinang ilam ka tai ke seng ki jukren chi ki pat ba nong tip wot ba kin ailat ya ka tai ke seng bakan kenra ya ka bam sap bampong bat ban sit patok ya kinang ilam bam sap trong kene ke sarkar ha ka baki don ru ki kem ba wat ba aden basai moj nang lam ka seng ulabaten chiki pat ba untep harunar ya ba preston lada dai ba bamsa ngin om ye kren than ye ka tai ka mat ka badai ka isu bangja trong ki seng san pathai bat ngi dai ban kan mau ba kene ka ju kal er pen ijili kala sawa kaleng kari khasi jantia house nem arajar khat nyeu ha ka baki don kumba shi pheu hut ke mal e ki balami no na ka seng kongres ki ba kan thup yaw ma ngai lang mas nyam halang ba preston bat saki wede bat kitai kilej siau pat balang kari khasi jantia ban sait khu yelade lakum ki janji nan bali kat hadu bakinut ban ong ba kilami no na ka seng kongres ba kila ijli ya ke jing bam sap jong umukul sama ka jing sensha don bor jong u bat kum ta ter kito ki bat ngam ha ya ke jing kan bas election jong konrat sama nong ilam ke MPP ha ka tai kisnem harangkat bat ki wei kinong ilam jong ka tai ka seng layo sngew ba ke jing kren ke bapen pang nut jor choki kadai halor ke jing khang deu yong bat ke baki sherbet ya ke jing bom ler kam umukul sama nang ta ki da kren kop sarong balalajia ya ke NPP kumta kumba ka tai ke seng kan palai sendon na ke jing ti deu yong tang kata la ban kan mau ba ha ki tai ki sin kan bas election ki he NPP ki da berten ba maryawan ka sarkar NPP kumta umukul sama un sapo syong patok namar ki kambam sap jongo ki jersey coba palang kita kidai ki jingkren ki bal snu jersey pri hadu kata-kata ha kaba mata katai ke sarkar kaba berngem barsen patok ya mukul sama kala syak berngem kelai lade ha kaba kinang lam barang bak jengka kila syak berngem barsen patok onda kan wan ke sarkar thamai lada kan wan ha ke kanhun jengko VPP mukul sama imsuk kenjai bat udai ubriu ubohun mensin bat ubalai luj hakine kisngi bat kini kijing kren bat kijing kop sarong ya kijing bam sap jong u kidai tangki kitin kopia sudah bat ki bom don ai ru em